Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kublai fi baro kini kilong ki khubor bam takasni. Kumsi banta ban kan mau burom kerpang ya kilong kami lane ki ka International Women Day ka kanhun seng sain perthei ka BJP jong ka jila Meghalaya da ka jing shong shit rahem ka larakhe ya ka International Women Day da ba yalum lang ya ki kenthei na ka benta baper jong kasor ani ka dong ribhoy ha ka wei ka jaka balapan long ya ka ni ka jinyalang larakhe ha nong po ha ka ne ka sngi la yo sngo baki nong kren baper na ka liang ki long kmi kan thop ya ka kong dari hun marbanyang ka kong marian maring ka kong sonitra lalu bat ka presiden jong ka mahila hajila ka kong Suzuki parat haba kila ai jing kren halong ki jing persyang ban ya peteng jong menteri rang ba du jong kari India Usri Narendra Modi ban pen kubor bat ban kentiu ya ka jing im jong ka kenthei hakari hi baro kawe haba keren hakane kasngi ka kong Suzuki parat kala ban keren shipang ka jing shanya bat ka jing e ba menteri rang ba udon ya kilong kemi jong ka jila Meghalaya kala ongru ba ka parti ha ka kerdan baper bat ka jila ka don shibun ka jing thmu na ka banta ban pen kubor ya ki kanthei ha ka jila Meghalaya. Menentang Khadi Kong Bintang Please give a round of applause. Please say happy to Baro. La aja sini gitu. Dia kata ke Women's Day kade kepa important ha. Baka perthe menta kadang syai hikmat recommend parin jomi pere kila ai burung upai kathe bangi ni de kita juga pria ya kerja jomi hikmat. Karena kami ni kata ke ini ke bangi ni pun perkat dari orang new ada ni perkat plan kita di badan kita start ya kata modernization jomi menta. Kabaan ko bani kuyu fikum ke member jo BJP. Ngakan pali ini para kentai ki badon ham ni basrom ha but I kata ka skor ko jong pikham dia bapin yo snow ki ba ka party ko jongi kala le na bentaki lokme ki jongi ki badon po ne ke jela na pren jong pi donam dan ne ki balayo ya kata ka uju ala yojana donam dan na pren jong pi ki balayo ya kata ka gas free donam dan radam pipidan subhasa ai ketengmo nama kino ki balayo yang kita ki bayade bat ka scheme kabaan prime minister joni kaba bansum keteng jupitong subhasa ai keteng jopiara tedam non jo scheme ki ba yade bat ka scheme jong ka BJP ha kabai ai ya ki yem cheki bedok na pren jopi donam kan ki balayo kata kaye kabawan nang tena national buka scheme pi kilong kumi dalam dan lagi kalayo ya kaya kalayo sa ay ketek mo tiyan ako pagmali sa kumi kalayo rin kalayo niya ya ka scheme jong makot na kiya Ayushman Bharat kalayo rin kalayo ng kakat katakalong banyarab ya gitu bibasa hospital baliyo kajing kesan naka sorka kanang bakamdan kata kajing teko haka kot kakia ladon na pension fee balayo ya ka Ayushman Bharat ka ayo that's easy kamtam yang kata ka financial empowerment ya kayo ka kot hapo ki yen ki sem ki jongi tingahi ka wei dengan ade ka wei ka long kemi ka
kabanget. I believe in charity begins at home. Nganget ba ki babaha ki sedang nalaying. Telada kum kakmi, ngapung kakmi, nga sedang nalaying ban yalam ya kikon ki jonga. Hangta kanwan kata kajing baha ha ki sunong namarman la ki yen ki baha, ki sunong ki baha, ki kiu, balada ki sunong ki kiu, ka ri hi barok ka weka kiu kata kadai ka jinget ha ka jonga tina kata kadaw nga sedang yakini banseng yakini kikam la jong hapo kisnong ki jonga te ngan suya tho khndiat itai kam iba kunongin yang yarap yaki paralong kemi ban penkiu ya kayo kakot lane kata ka economic lane financial empowerment yaki paralong kemi jongi kawai kanay lengba kajing tray jongi lengba jong kini ki self help group apo ki sinong ki jongi tenga day kawai bat ya kanay ka kam jong kum ka president jong ka CLF kamut cluster level committee kabadon hapo federation kamut kabadon ki group hapo kate hapo boy rumbong cluster ke hangte hapo rumbong kata kawai ka cluster kabadon kumba khatlai sinong ngabat kum ke presiden jong kita ki group Mengabat kecil, marwai ngindim lah menteri. Jadi dia, hilang menteri marwai ke kam, nyimla, ngidan kam dia keti kaman keti kadiam jong kinong teri kam. Ngismongo bang yo kini kitim jongi, kibawat hakam ye ke yong, wat hakam kibayasha, ini berlong kiba, yale ban yarap iwe ban kentil. Om bangin pensyari, hindi ban penkiw yaki, hindi ban ay kati kaman kati kadiam. Ningkong hindi ban ay play, yaw Prime Minister jungi Narendra Modi ji, haka jiksa jungi, bawlala ban penkiw yaki kikintay, haka for badandon iwe ki party, pisiyo iba kikintay kinkiw sabrang, pisiyo i, hoan ni em, miyo i ni em. Tang daw hindi banlong ki basyempang bangin perkhat janai om tang ba habang yu iya ki party bagi songset hagi social media ki songset hagi surok ni semua ba hot ni rayo lut baro hot ni rayo lut hendai nikum ki lam kami